Ka jingdon jong ka slam ai jing hikai ya ka bala tip kom ka Bethany Society kana long shisha ka jing mentoy na ka benta ki breu ki badan ki jing duna ha ki khot met ha ka bala la ban ai ka jing shakri ha ki babun rukom bat khamtam ha ka bede bat ka puli puthi na ka benta ki ne ki breu Henry ka basngosi pat ka long babon na padeng ki breu ki sngoth bakala bat bandon ka jing mu jing perkhat ba ki breu ki baduna ha ki khot met kin ha ban khmi lenti amtang ni ka puli puthi Henry wat ya ka kam ka jamru na ka te ka slam ai jing hikai Kini ka jing sungguh bakala kala penlong ya ka wei ka long kemi ka bala pendep ya ka jing puli na po ka te ka slam ai jing hikai ban mi shakmat ban pensyai pa ba halor ka rukom treikam ka Bethany Society kini ka long kemi ka de ya ka bala ithu kerteng kum ka kong Bertina Lingdo ba ka jing ya kren ba usulong mil kala ong ba bun sin ha ba ka persang ban wat kam wat jam ki don ki bre ki ba pun bor ya ka ban treibek ha Bethany Society bat kani kala pen bitar ya ka nalor kata kala ong ru ba ka te ka slam ai jing hikai Kala ai ru yeki yek jing nang jing start bat kala yarap ru yeki ha ki babun ki liang ha ka bede bat ki imlang ka salang bat kumta ki breu kim dei ban smot ho bakala yakani basusi kolong babalay ki breu ki push bat yangi babakin ong bali himlek tri ha Bethany Society tongan ong yapi ka Bethany Society ka dei tang ka we ka dak ka shin ban penbahaya ka imlang salang nakata ka daw kasdang ya ka inclusiveness kajing mo jong ka kam di ba ya baro ki student jungingin ay kam hang ni kumta ti kala ayab kam di kumta kala ayangi ka jing nang jing start kala ayangi bangin long independent but kasuday tang naka ka basdang ban create ya kani ka awareness ba ka society ka di ban long inclusive ban ay ban talem ka bamod hakikam gijam habaro hakapuli puthi bad haka imlang salang kadi kata Henry ki breu ki babun ki sngoth bakla ki ona marbangi di khna nong ting di ban tre be hang te kam de kumta kala manai experience yangi ba kan khampan shlur yangi bangin face yaki ada challenges kan outside world Henry kan ai kam rut kumta ya baro occupation non long kumta namar ki babun ki khna hang ni kala syakri Kamdi ko basuk ya ka. Kadi kata nang ta kadaw nga kerpat ya baro ba wat nom sngoth bakla ya ka Bethany Society. Kamde bahkan ai kam yangi baro. Kade tang ban pen I kadak ka shin ya ki imlang salang ba pet ngi kum ka imlang salang ngi di ban ai ban talem ya baro ha baro ki liang. Mde batang ka Bethany ban ai ban talem mar ba kadi khna la jong ne u khna la jong kamde umta. Kata kamde umta baro ki bru sothu bakla. Na kata kadaw ngaru baro iskata nga sngap bengong ta kat bangadang langan sabit pej bahagi ki shop ka shop plus f Ka plus F? hakabam bangibam duna ki eki bataye kamet namar kata habat thiru atau khaw kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus f haka jingsom yaki nutrient kum ki vitamin bat ka ayen la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus f menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya